Kublai shiboni phi barok ke parlok ke bijupen yakni ke channel na kapor chakapor akan ke video ngidan banwan ra IP yakni ke post ke balai hapo jong ke DMHO Bhoi District Nongpoh kini ke post ke direct walk in interview klem dadan kano ke exam karteng jong ke post ke medical officer kidan South Lee ke post halai ke posting ke jong ke teman tangin page na yakni ke post ke balai ke wei din ke wei ka office jong ke DMHO Bhoi District Nongpoh apo jong ke District Health Society National Health Mission Bhoi District Nongpoh ka khwat application na banta ki eligible candidate ban attend shakane ka walk in interview na banta ka post medical officer apo jong ke NHM on the 15th Finance Commission ka period jong kane ka post kadai khatwei benai kerteng jong ki post kilong kumne ka banang kong kadai medical officer artli ki post place of posting kan long kawai hapo jong ke SNCU sakawai kandai hapo NRC Civil Hospital Nongpoh ka salary kedai san pojar hak shibanai kerdan pule pidai ban pendam ia ke MBBS ka beli thu da ke institution bat pidai ban register hapo jong ka SMC NMC ka tarik jong ke interview kedai artrik September arajar ar pendreu tiki beladan ikini ki kerdan pule pila belai attend syah kene ke interview ka post ka baar kedai medical officer artli ki post ka place of posting kan lang ha urban HWC salary kedai 100,000 hak shibnai kedan pule pidai ban pendap ya ke MBBS ka beli thu da ke institution but pidai ban register hapo jong ke SMC but NMC ka tarik jong ke interview kedai artrik September arajar ar pendreu ki general instruction ki eligible but ki interested candidate phila balai attend shakane ka walk in interview ha ka artrik September arajar ar pendreu phim dan kaman apply ya kini ki post pidai banunra ya ki document ki jong phi ha ka tei hi ka sngi jong ke interview ya ki original ki document ki jong phi but ki candidate ki dei ban report ringkat but ki original document ki jong ki hapo jong ke DMHO Bhoi District Nongpoh nadu ka por post tang hadu ka por khatwei tang na ka benta ka walk in interview ha ka artrik September arajar ar pendreu bat ka kapor ban sedang ya ke interview ka dei ha ka khat ar bj janmet hapo ka office chamber jong ka DMHO Bhoi District bat ya ki shortlisted candidate kin sa publish lani kin sa penme hapo jong ka website jong ka ne ka office rebhoi.gov.in/dmho/lane rebhoi.gov.in bat pidai banwan ra ki original document ki jong phi ha ka por jong kane ka interview kanam dan ka TADE na ka bantai ki candidate ki ban attend sha kane ka walk in interview tela da pidan ya kini ki kerdan pule phila ban lai kane ka walk in interview ha ka artrik September arajar ar pendreu tela da phikwa ban lai tela da pidan ki jing kli phila ban comment hapo comment section jong kane ka video khub lai shibon